ke Bashai. Namar ko magila ong makatma ka jungi kadi. Persya ega bamsap. Persya ega jingle abor. Persya ega jingle shilem. Bat ko mangi mentangi i ya ga jinglong ga jingman. Ka jing pentulun ni ki kam. Hagani ga jelaji kabam itnat shu. Kala jur kani karukom pek shiliang khamat. Ki badon ha bor. Tang bat ki para ki bedon ringkat bat ki. Kani ka MLA scheme kamdei ka nongme nongpa jong MLA kamdei ka nong kinti ka jong MLA umdon hok bandan benta eru gani MLA di ban ai lut gani baro siki pai pa tengi kwa ban penshai hepring jong pi bagani ka dei ka thong bat ka jing kwa ka jong ka voice of the people party habashai ban pen pau pai ba kumnu ban pen trekam ya gani ka MLA scheme tengi wan kum ki nongelam daga men sem ka bas hukmen Badu daga mensim ke basung sorong bagi tegi MLA gejungi kila pendap hok ya kai ke baka parti kala patha yaki ka parti kala ada ke jingtho saboro ki MLA baga jing pentre kam ya ke MLA scheme ka dei banlong habashai ngenu mala ban compromise nagaleng gejungi ko parti hoi kam dei tang ke MLA scheme ka bangi ngin nilum badia lang hangni kanu kata ke MLA scheme kala ban pendap ya ke jingdon kam kham tam ya ke snong molai ka bala he kaba kinong tebut kila buon mara gajing bishar gajing teng kamdon ka rukom bha kaba biang kat kum gajing don pa jong ki constituency kidon ki constituency haslong kibayo mar kat ju kumbayo ki constituency shanong kondo la de pipai si gajing don kam la pipai si gajing bun briu le se la don kam ha gajing shaban penbet thmai ten rei kat kabangila e ban yo naga sarkar inwan ra shu pat ba kum bagalong Namar habai puli kot kubor ki beri ki keren ni ke jing ai jung UMLA ai kata agi si shau UMLA us penmang kare ka hok jo ki pai ba kalong ga don kami ki pai ba bagin tip habaki yo nang no ki de ben tip ya ka thmei bat ka tunrai mdei ben chukumen habayo ngi wan ye thu ye phi kani ka de balamang daga sarkar rin ba ka SRWP begini ki scheme angani ka bangila ban terwa shabi Tenamar tala dodon menu ba ai ki jirap siki pai ba ngide bentip nang no gathmei kemi baga de banong lu daga besai menta pitip baga sarkar kamang arklo siteng bat kita ki scheme ki babon ki bangil penso kani kapor ka pementa tenamar kata ni slow kemen bani don ringkat bat pi ka MLA scheme kalong tang sibenta ban pin I sha ka perthei bat siki nong sung ya ga jing penun kam hok ka jong kita ki MLA joga voice of the people party Rekam biang bangin syukut tang ke MLA scheme kanu kalaban pendapan penbiang ringi don kampat ka snomolai ka don kam iki weipat ki jimentoy ki kampenroy bat kum ta terter te nomor tarau ni don kam banyo ya kata ka jingpershan ka baklan jiki pat habangi persang banyat haga ni galinti ka babet ka basai nomor kum magila ong bakatma ka jungi ka dei persha e ka bamsap persha e ka jingle abor Persya ega jingle shilem bat ko mangi mentangi i ya ga jinglong ga jingman ka jing pentulun ni ki kam hagani ga jelaji kabam itnat shu kala jur kani karukom pek shiliang khamat ki badon ha bor tang bat ki para ki bedon ringkat bat ki kalong ga ka ba kita ki bedon ha bor kim salia shu ni i kata ka political arrogance ka jing snow kraw ga jing ki bedon ha bor kim salia shu ban le ki kam ki belong persya ya ka bit ka biang jo pai ba tingi community bo pai ba nang ni shwa unang shai unang snow tho unang ai ka jingger shani ni haringkat ki jingduai ki jingpi bangi ngila ban yeng scam ban pentulun ni ki kam kom bangila clay show pai simru egni ka kapo kum ki nongelam jo ka voice of the people party banai khublai kerpang ya phi ki pai ba nong song snong jo snong molai ki ba ai ka jingger shan ka ba klein ba yengi kom ka voice of the people party naru MLA election One ka MP election, ngelayo hadu laipo hajar, kat lai buat nama lai constituency. Kalong ka jingkasan ka baklan, kalong ka jingkasan ka ba MNC. Para bengi kenlut igi buat barok ki ba persya ringkat ba unota. Ngidang tam sa arhui hajar san spak handai pupra. Hang ni hapok mulai lembat ki wei ki constituency ki popon. Ngai kini kalong ka jingstang, jong ka jingat linti bengi i ka jingkelang. Kabanwan hagani ka bi ka jingi. Hangi ka politics kam dai taman job MLA lani ban job MDC taman susam scheme
Ringi semua kia ya ke jinglong jong ke jat menriu. Kabla hiar do ngi ya ke jing jelai jugi kam sniu. Ngi ke jing jot jugi kon sama. Ngi kwa ban mi syagane kabenta ban teipat ya ke rempei ye. Ban teipat ya ke shnong gitau. Ban teipat ya keri ban ya ke jat menriu. Ngi don kam bagi pat bakin semutu ya kata katong kaba mangi kum ginong alam gidon. Haka jing yai dan tiga jing ban tau tumai biang ya ke jat menriu.